Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Hardin ke jinghir thma ka bathmai ya ka jhatma jong ka US maham ting e ki hudis ya ka US kum juru ya ka Israel hadu saukrur kinong ya khun thma lapan khre lupa kam uhe jong ki hudis haka jingya daya la jong kispai jong ka US kila kam ba kila yo ban set penhap ya ka drone jong ki hudis kat kum ki report ki ken hun le no muslim na Yemen kila penmi ia ka jing berngem ke bathmai ia ka US bat ia ka Israel u presiden jong ki hudis ulai yai maham ia ka Israel ka message ke bathmai jong ki hudis kala mi hadin baka kan hun hudis kala kathong ia ka jhatma jong ka US haretsi ka US kala kam baka jhatma jong ka kebakerteng ka USS Labun kala syak kruit haki hudis hakapor khandai lai permanent step hakan ru tarik Januari hajar posau ki borspai jong ka US kila ong baki hudis kila pentrekam da udrun syaretsi kumta ka USS Labun kabadai ka jhatma jong ka US kala set penhap ya ka drone jong ki hudis syamladon ka jingyap ka jing saubreu bat ka jing jot jong ka jhatma hakne ka jing thong jong ki hudis katkum u presiden jong ki hudis u Mahdi al-Mashhad ulaong balada ka US ka yarab ya ka Israel kumta ki hudis kin yarab ya ka Gaza ulaong susu baka snam jong spai durio ki balayap kala pli ya ka thma ka bathmai bat ka US ula benrapru baka Yemen kebadan 100 million ngut kinong yelek thma kala penkrek banyak khun ya ka thma kajing yelek persya bom hok ya ka Gaza kadai ka weina ki rukom babes bha jong ka thma ki muslim laong Mahdi al-Mashhad kano ka jhat ka bayaso bat ka Israel kamla ban ya lingba ya ka Red Sea watla ka remdor katno noru laong Mahdi kajing khanglat ya ki jhat ki baya dialog bat ka Israel kadai ka jingjit jong ki nong Yemen banwan ra jing suk ha Gaza la benrap Mahdi lada ka US ka yada ya ka Israel ki hudis kin yada ya ki syakri jong u ala laong Mahdi ya ka jing suk la ban yo da ka bapun sange no ya ki kam sne ba man ka singi ha Gaza da ka bapun kutno ya ka jing thombor jong ka Israel ha Gaza bat ki kam le no jong ka US laong susu Mahdi